perlu mantan adon ini bahaya ke ini bahaya bas don hang ni hapo lan budia tengah kwa ban keli is kentin ba itu ni am ya Antonis M mga kasi ang tiktar ha tip kasi mapitip Antonis M finishing mo ha tip Antonis M itu kasih fighter tu ba job MMA ha mapi tip ha de pej mentang ala keli ni de tip ya ala yo banyak keren bagi de menta mai tip re tai Antonis M tip dang Amit Pol tip Amit Pol tip no dan itu singgar ha singgar no to ko blay sibun mapila kumbiran kan ya blay pi bro ki prolog sa season 4 na dapat kejing so komen ka bakraw ha ka bangayo biang ya kalat bangan yo ban ai ku blay nam thamai besuk sam thamai ba komen ya pi bro te prolog ngadon hang ni hapo yau khandai lan le se ki babon ki khasi jongi mita ngim tip shu ba kani kadai khandai lat ki babon ki balaya khot standard ya kani kata ka polis bajar lan ki la khot shot khot kadai ka PB dengan ong pi ba kani kamdai ka polis bajar dan ni kamdai ka PB larang ni dei sya kita ki khun beri nyau trap lan ni ta ki khun khasi ni dei ban penek pan sa ya kani ban jer kerta ni kani kom kata ka yau khandai lat khnang ba ki wei ru kin tip ba kani kamdai originally kamdai kata ka polis bajar lan ni kamdai ka PB ni kani ketika yau khandai lan te kai perlok ka penlong nga bat kai ka bangakwa ban snai kani ka video lan ni kai ka bangakwa ban pasat jengmut ya pi happy baru ki perlok jonga lan bakani ka video kadai ban habang ipet habang ipai menta bat PUE hero hakini ki sri habang ipet ki babun ni UI ni liyo bat sakhi dal ki jong ki khmat JAU daga pidang kenmau tharai hagi benai ki beladap wei usamla jong kan ni ka bri nyau trap dan wei usamla jong kan ni ka rikasi jantia jongi ukun dap serang jong kan ni ka bri nyau trap ukun dap serang jong kan ni ka rikasi jantia jongi ulawan ra ya ka nam ka buram ulawan ra ya ka jingjap ka bakraw nam ta ka rikasi jantia jongi bat khamtam nam ta ka than ri boy stay tau de usamla Antonis M ha ka baulala ban penlim ya wei usamla nastay na po ridikar ha ka bala yo ya ka nam ladu sampai ha ka ba haka jing yesu jong ha kan ni ka MMA te ka ai ka bangakwa ban keren la ka ai ka bangakwa ban pensngau sepi ka long ba kat ni ini ki samla jong kan ni ka rikasi jantia jong kat ni samla jong ki khun dap serang jong ka bri nyau trap kila la ban kiu kila la ban yat seprang kila pen i kita ka sap ka ai bakidon ka phong ka bakidon nane ka ai ka jingla jong ki andai hatu mangi ki parakasi hatu khamtam ya kini ki nong elam jongi hatu kat nungut ki ba kentiu lan ki ban promot lam nak banta jongki handai ngi isai da lagi jongki khmat pat hakini ki si dang menin mensisni la sengi la ban ong ya kata ba dang menin mensisni sengi la ban ong ya kata ba habangi pet pat habaki wei pat kijat benriu ki wan seke thong jong ka jingjob manopat ba pediang buram bat manopat ba bap pediang buram bap kentiu bap pen itu yaki ban pentip sa pertai ba kini kita ki nongjob bat kini kita ki klur hang ni hapok selong andai ngan ong epi ba kini kimdai kita ki klur jong ka rikasi jantia jongi kin ban tengshan hang ni hapok ka beri nyau trap lan ban tengshan hang ni hapok ka rikasi jantia jongi handai kidai tang ki klur ki bat tengshan tang sipor ki ba yo ban tip tang ya ka jing it jongi lan ka jing support ke jongi kom ki khasi kini kidai kimlong ki kita ki khun dap senrang lani kita ki klur jong ka rikasi jantia ha ka ba kinwan ra naman ra buram lani bakin aya ka contribution nak bentakan ni ka rikasi jantia jongi laga pimngat ya kata ya sepi na pedang jong pi pidang ya kan mau ya ka ke bala ji mensua ha por jong amit pol ki khasi jongi ki ba kentiu yu ki khasi jongi ki ba ai nam ai buram yu hadu ba ulala ban kiu le sem ta ulala ban long millennial le ulala ban long star na ki wei ki star hang ni po gari india jongi wei star nong ruai andai menu ba kentiu yu hatu umde ki khasi jongi apa wat ki bala ai do lukat kser ki ladon apa i ya kayin ka sem ban lek ban pet yu amit pol ki ladon andai ka ai ule nam ta jongi ka ai ulal
Fei ulah contribute namta kan ka imlang ka salang jong ni namta ki khun jong ni ka ki khun samla jong ka bri nyau trap lani khun samla jong ka rikasi jentie ki badon khamtam ha kan ka sap bagi hakasap bagi ruai ndai kita bro ki ba ni kom ki khun jong ka rikasi jentie ngi kersan yaki kan long tang ka jing kersan na kaliang jong ni ndai na kaliang jong upat ka reflex ka ba ula le namta jong ipat namar kata nga khot nga werepi bat na kentu ya pi ba ngim dai ban dang long bet la ni ngim dai ban bang sa pen bet nang ni sakmat ni dai ban long ki ba start ni dai ban long ki ba husiar nang ni sakmat khnang ba ngim kentiu ya ki yau paradok prasnam jong lajong om bangin kentiu ya ki wei pat ki jat benreu la ni ki wei pat ki bom dai na kan ni ka kim bom dai sya kita ki khun dap serang jong ka bri hiau trap namta kan ni khun dap serang jong ka ni ka ri khasi jentie jongi perlok ke ke bangakwa ban penlong nga bangan snai ke video bat ke jing sneng ke bangakwa ban ai lembah ke video ke long ba habangi pech sya pech ko mi samla Anthony sim udai sa wei samla balawan ra sya ya kanam ke burum na banta ke rikasi jentie jongi bat udai sa samla bala la sya ban yakun ban poi sya ka thong ke jing job ha ka bo la ban penlim yu tu wei samla seperti apa kejing yelek kai kepada apa Dubai te ke bangakwa ban ong leng ba kan ka video ka long ba habang ipek pan menur kita ki lagi de ki nomik mat napo ori kasi jentie dan ni wat kini ki para mangi ki rupai baru menur bangi kloi bangi long kloi ban yarap ban kentiu lem yakum kita ki samla ki ba don kasap bat ki balala syaban kentiu lani balala syaban pau ki balayat kham sakhaman hanrei ke bangakwa ban ong pat kalong ba balai pat ngi long kloi pat ban kentiu nam ta ki wei pat ki briu ke jemut jonga kalong ba le sepidang kan mau hakapor jong amit pol borok ki le sepidang kan mau ba ladon ki briu ki bala ai hadu wat yu lukat kesian la ai da kapisa la i ke yin kasam na banta jong u hanrei ki bit nam ta jong u nuang wei sisni hanrei ke ba ula le nam ta kari kasi jeng tie jongi ke contribution ka bu ayangi habangi phai sepang ka contribution haba udai sa ladai sa ubreu ba pertu ya kita ke jingle bha jongi khasi hatu mlale ai nam ta ka jat bedreu jongi lan mlale ai nam ta ki samla kari khasi jentie ki badon hakasap ban roi haba mau ladai pa na ka bagrau ladai nong roi re ule ayu nam ta ki samla ki khasi jongi ki badon sap ban roi menta ndal la long breu man breu la long miliana menta hatu udon menta hapori khasi tu pidang itu eu ani pidang tip ye udon hai don napok selong jani rei dei mangi ki nong napok selong dei mangi ki khasi ki kentiu la ni ban pau nam la ni ban promote ye rei andala dap kita ke don be itu don ba tip hiru ini ye komju ha ni kapor kalong ba habangi pe ki ni ki sniru dari pe dang men ha kitu ki banai ki baladap kat usamla ubalawan ra ka nam ke burum da ukhun khasi uparadok prasnam jongi rei ngile ayu da ta jongu kawat ni so burum sibun ya ka ba ki nosong station ka snong ba u dei ba Anthony sim ila pediang burum u rei sai ki wei pat napok jat berdeu khasi jongi ile nam ta jong u ban yarap lan ban ai men sim su u ban kentiu su ya ka ka sap ka ba udon lan ka jingla jong u ka ba ulala sisa Henry yang nam tau paradok prasnam jengi kloi ban ketat dan ngim itu ya andai nam ta ki nongwei dan ki mender ngi kloi ban support dan ngi kloi ban ai ke jing kersan haduk bagian da poi sakathong jong ke jing job andai ngim tipat ba andalak poi sakathong jong ke jing job nam ta jongi don be itu bat don e hiru bagian le nam ta jongi andai ki supen bet yangi lemba karyam jongki lemba ka baki keren e yangi kasih ta mungkin yo ya ka support nangi andai ha ka bakut hi kidai dei pat namta jongi re gile hi namta yala dia pat namta kajat berdeu jong lajong namta kajat berdeu khasi jengi namar kata lembah ka video ngakerpat epi ba ngi dei ban kendit berdeu nang ni sakmat ngi dei ban suye bit klumar dan nang ni sakmat ngi dei ban ya bit klumar ban lembah ka video nga amen simul kui khna samla ki ba ngi dei ban ailat ki wei pat kajat berdeu bakin wan sakmat re dei mangi ki samla khasi jentie la ni ki paradok prasnam jongi ki dei ban don kata mensim competition la ni ka competing spirit habak ngin ya mengin lak ban challenge ki wei pat kijat berdeu khnang bangin long ki ba hakmat baki wei pat kijat berdeu kin long hakmat hang ni hapok ka ri khasi jentie jongi ba kom ju hapok ka jela jongi pangkat ni khublei shibun